Te paralok, ha kane ka video kaba ngan sa upload mynta, te nga nga don shapoh Dkhar mo. Hynrei nga ngam pat nang pat ban kren Hindi, ban kren Dkhar. Nga nang ban kren tang English. Te ka Hindi nga nang malum mala tang ba ngam da nang than. Hynrei to peit bad to sngap ïa ka jingkren jong nga bad ka jingleh jong nga shane shapoh Dkhar bad ki Dkhar. Ka long comic shisha. कैसे करोगे? जैसे ये नोट है ना, इसी पिक्चर वो उसमें डालनी है यूट्यूब में। कैसे डालोगे? पता नहीं। तुम यार वो करो, मैं एक्सपर्ट हूँ, ये हूँ, सो हूँ। मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर Hello paralok baroh. Phi ïalong kumno? Kane ka dei ka sien nyngkong ïa nga ba ngan wan paw ha khmat jong phi baroh ki nongkyrshan jong kane ka channel jong nga, Philan August. Te kaba nyngkong eh nga wan ban ai khublei eh ïa phi ba phi la kyrshan, ba phi la support, ba phi la ïarap mo. Te kane ka dei ka sien nyngkong kaba ngan sa sdang ruh kum ki vlogs video. Te mynta nga wan hangne ban pynpaw ruh ba nga ngeit namar don napdeng jong phi baroh tharai ki kwah ban tip balei nga pynmih da ki sad status. Hooid, nga dei u briew ba pule, uba stad hi, ba kham, em, ngam da stad than, hynrei ba la kham, ba kham sngewthuh hi. Hynrei tang ba balei nga dang pynmih ki khasi sad status. Te to ngam pynslem shuh, ïa kaei kaba phi kwah ban tip shaphang jong nga, sa comment ha ka next video ngan sa pynpaw ïa phi. Te mynta ha kane ka video nga thmu ban leh noh ïa ka vlogs video, ngan pyni ïa phi ïa ka jaka kaba nga don mynta. Ngam dei thuh kyrteng tang ba phin sa ïohi hi ha ka contents jong kane ka video. Te mynta ngan leit shangkai shajan kane ka jaka ba nga sah. Namar ngam da shemphang than ban da leit kai, ban da leit shang sha jngai na kane jaka ba nga sah. Te ngan shu leit kai tang ban pyni jaka ïa phi, ka long kumno ka jaka shane ba nga sah. Ka long kumno ki pak, ki miet ne, ki itynnad ne, ki khlem itynnad ne. Te to kata ngam pynslem shuh, ngin sa ïakynduh pat sha lynti. Te mynta hi shane ka pyrthei ruh ka dum. Ngan pyni phi balei ka long kumno ka pyrthei. Ngan pyni phi. Ka long kumne ka jaka. Si, ka peit, ka long kumne. Mynta la khyndai, la jan dap 10 baje, ym don sngi. Namar balei ngam lah ban pyni ïa phi, namar shate don ta Himalaya snow. Nangne shakhmat ynda la dap sha u February tharai la don hi u snow, te phin sa ïohi hi shate u don ta u snow. Shate ka jaka, te ngam lah ban pyni ïa phi mynta. Te tang shu peit hi ba ka pyrthei ka long kumno, ka sngi ka long kumno. Ym don sngi. Te mynta nga don ha ïew. Nga don ha ïew Paltan Bazar. Jong ka ïew Paltan Bazar. Ngan sa pyni ïa phi ka long kumno. Kane ka ïew ka jingbun briew tang man ïa long shuh. Ka long kum Shillong. Te hello paralok mynta. Kumba phi la ïohi kine ki jaka. Nga la don mynta ha kane ka park kaba ki khot ka Gandhi Park. Te mynta nga la don hapoh kane, hapoh kane ka Gandhi Park. Te ngan shu uiñ, ngan shu ïai kylleng kane ka park ba phin sa ïohi ka long kumno mo, ka itynnad ne kam itynnad re. Ngan ïai shuwa. Te lada phi peit kumne te tang ka jingsdang phim itynnad, hynrei ngan ïalam shata. Nangne ngan ïai nangne. O, lane ngan ïai nangne. Ngan ïai nangne trai. Phin sa ïohi kiei kiei mo, hapoh kiba don ha kane ka park. Kumba ïai kai. Te ïa ngin leit noh. O. Peit kein hangne ka jaka kaba hangtai ki don kiba Ki don kiba shoot video eh, tharai madan nangta. Te shane ki briew ki shongkai. Ne ki shong pyngngad ki briew. Peit ne ka jaka. Kaba kumno phi ïohi. Ka long kumno i pyngngad em. Kane ka dei ka jaka playground. Kaba dei ban rung te. Lah ban rung kane ka main gate hangne. Lah ban ïohi kane ka dei main gate. Kumba ki ong ka Gandhi Park. Hangne phin ïohi mo. Ka Gandhi Park. Te ngan pyni phi ïa ka dur u Mahatma Gandhi. Nangne phi kham ïohi ïa u Mahatma Gandhi. Nangne. Te hangtei Mahatma Gandhi don. Hangne ka don ar lynti mo. Ka don kawei kaba ïaid shane, kawei kaba ïaid shato. Te ngan ïaid shuwa nangne. Nangne phin sa ïohi Mahatma Gandhi tang nadien. Te Mahatma Gandhi hangte ïohi u tang da ka dur. Ki don hangte kite ki briew, ki dkhar. Ki kwah ban kren ha khmat ka camera hynrei ngam nang ban kren, ngam nang than ban kren Hindi mo. Te nga sngew swai ban kren bad ki. Hynrei ki kwah eh ban kren ha kane ka camera. Te ym lei lei. Ki kin ïaid la ka jong hi, nga ngan ïaid la ka jong hi. Ngan pyni. Ïa ka kyrteng jong ki la thoh tang da ki dak Hindi suda. Ngam ithuh. Une u kyrteng aïu. Hynrei uto u kyrteng aïu ngam tip. Peit ïoh lehse don kiba lah ban pule Hindi. Nga te ngam lah. Hangne ruh peit kein. Ki dei ki nongbud jong Mahatma Gandhi ne ngam tip. Ïaid bad nga. Couples. Couples. Shane sha backside. ये बात चल रही है क्या आपकी? हाँ। ये नहीं, नहीं, लिव नहीं है, लाइव नहीं है। अच्छा, लाइव नहीं है, लाइव। हाँ। अच्छा है। ठीक है भाई। सही है, okay, okay. Nice. I don't know Hindi. Ngam lah ban kren Hindi mo. Te ki shu kwah ban kren bad nga tang ba ngam lah ban kren Hindi. Kwah ban kren ha kane ka camera. Ong nga leh live. Re Hindi re. Te ngan shu leh tour kane ka park ka long tang kumne. Tharai, oh, ngan pyni phi hangne khyndiat. Ki don. Iya. वो चलेगी। तुमने वहाँ पर मेरी वो खींचने कहाँ पर फोटो खींच या दो चार यार। आप? हाँ, मैं वीडियो बना रखा। व्लॉग। कैसे करोगे? जैसे ये नोट है ना, इसी पिक्चर वो उसमें डालनी है यूट्यूब में। कैसे डालोगे? पता नहीं। तुम यार वो करो, मैं एक्सपर्ट हूँ, ये हूँ, सो हूँ। मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर हद हो गई यार, तो तुम अभी यूज कर रहे हो, मैं यूट्यूब चैनल से, तुम्हें इतना भी नहीं आता क्या? अभी अभी स्टार्ट करूँगा। तुमको तो आना चाहिए यार। हाँ। हाँ। थोड़ा थोड़ा से। क्या? थोड़ा थोड़ा से। तुमको आ ही नहीं रहा यार, तुम मेरी वो इसमें है फोटो, किसमें? मोबाइल में है। हाँ। यहाँ से वहाँ निकालना है यार। ये फोटो, इस नोट फोटो यहाँ है। हाँ। इसको वहाँ ट्रांसफर करना है। मैं तो आता नहीं। ये क्या? हैं? ये क्या? क्या? क्या है? पढ़ाई? हैं? Ne u ma hangne u kren ïa nga tang ba ngam da sngewthuh than Hindi, u shu kwah ban kren bad nga, hynrei ngan shoot beit da ka video, u ong. Graduate. ये क्या है? Sa sngap kumno u kren mo, ngam da sngewthuh. Sa sngap ïoh lehse kiba don ba sngewthuh sa comment ong kumno. आओ, इसे बंद करो यार, तब काम करेंगे। नहीं, नहीं, तो बात पहले तुम मेरे वहाँ वो पिक्चर, वो खींचो। फोटो कैसे? हाँ, तुम मेरे साथ रहो। हाँ, चल। ठीक है? हाँ? U khot shon dur ïa nga. U kwah shon dur. Um don paralok ruh, nga ruh nga ïaid marwei shane shapak. U ruh u ïaid marwei. Te u kwah ba ngan shon dur ïa u. यार, ऐसे जानकार कौन मिलेगा यार? लो, यहाँ गांधी पार्क में। कहाँ से? कहाँ? और यहाँ। कौन मिलेगा यार? U khot ïalam ban shon dur. I am searching that person. हाँ। ना? Which is able to load my pictures. Picture. In my notes and points, pics in YouTube channel. Yeah. हाँ। You are not suitable person. हाँ? You understand? कहाँ से? Listen. कहाँ से? यहाँ से आओ। यहाँ से। आप वीडियो को सुनो, तब करो लोड। हाँ। वीडियो बने भाई इसमें। हाँ? Yes. यहाँ पे सीलिंग, ये है ना? ना? कहाँ से? चल। Those notes are very valuable. Even 20 lakhs cost one single note. 20 single coins. हाँ। Old coins. Yes. ना? Yes. ना? Te paralok, te mynta nga la thmu ban pynkut noh ine i video. Nga ruh ngan leit phai noh sha ïing namar ka sngi ruh ka la sep. Khriat ruh la khriat. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Ha kawei ka video ngan sa upload, ngan sa leh kat shaba nga leit ngan sa upload ki next video ba kham internet. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ngam da nang than ban shoot, nang than ban leh ei. Khamtam ha February tharai la don snow sha kane ka jaka ba nga don. Ngan sa leit sha jaka ba don snow, phin sa ïohi long kumno u thah. Te paralok tang kane hi, ngin sa ïakynduh pat. Te kane. Tang ki dkhar suda shane ba don shane shapak. Don ngam kynduh Nod, ngam kynduh Khasi, ngam kynduh Pnar ei. Tang ki dkhar suda nga kynduh shane. Te mynta nga thmu pynkut noh kane ka video. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video jong nga, to nang comment, to nang comments. Da ka jingcomment jong phi ngan sa sngewthuh kumno ngan shoot video, kumno ngan leh, hynrei ngam da nang, nga thmu tang ban shna video mo. Hynrei ngam pat nang. Te mynta ngan thmu ban pynkut noh kane ka video jong nga. Te paralok, ha kane hi sa ïakynduh pat ha ka next video. Sa subscribe, sa like, don't forget. Don't ba mut kren ïa nga. Ki bun shisha kein ba ki ïohi ba nga sot bat camera em, ki thmu ban kren. Tang kane, ngam bun ktien shuh, bye.